Nadu bakishpai BSF bat pulit ke Southwest Khasils District kila kem bat say nakhlaw ya Lyngkhuit ki Bangladeshi la pelaj iki chan chungki na kjingma ba yok ki buri na don ter Pynbthei ha ki chan phong yagini ki Lyngkhuit ki blasha kem la yalam Nonghyllam police station hak jingbot ki pajba nang sung thain khonjoy hak no phai singi khandai trek noilar arjar option na lor gini ki Lyngkhuit la don way Bangladeshi blasha kem ak por mistap ubla itho kerteng ko musur aktar kini saungut kidena kenuan baprangut ki Bangladeshi ki thambor batmu atprat ye wei samla hak step senya haniu rong dangai hak step senya pratrek nailar arjar option katkom kitulong khubor la ong bakhani kenuan kwan kiu shi bentar rong dangai ban rabor ki briu nak de chaka badawa pisa pat naki ki borshpai bat biasa fadu baplat ye gani khubor kidang penlong chingthwet ye saungut ki wipat आदमी को मारता है तो क्यों आदमी को मारा है कौन मारा है ठीक है चलो मामा आगे हां चलो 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 आपको तो भी घर से लेके जा रहे हैं लोग वेट करते रहेंगे है अच्छा आगे आगे चलो यार देख रहे हैं रास्ता चलो आगे चलो क्या बोला Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya